Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Director Jangkatanan Animal Husbandry and Veterinary UHK Marak ula pentim baki dan kembalai hajar sanspa tili kimasi kibala yo ya ka jingpang lumpy skin disease but arp khandai tili kibala yam. Ampat dan dawai ban sumari kimasi kibala yo ya kani ka jingpang henry ki doktor kila ban ai tang na kibat dawai anjeng ban yada na kani ka jingpang. Director ula pentim bakam dan jingta AA ya ka do masi ban bam ni ya ka dut ban di. Henry ki pat ba ki hab ban shed pen i bha la ka dei ya ka do ni ya ka dun. Kidang duna bha ha kani ka jilla ki balanang ya kani ka jat jingale kai mare kulai. Henry wat la ka taru ka jilla kala la ban sei ki katu ka ningut ki samla don sam ki balala man poisha khaman ha kani ka jingale kai equestrian. Uwe ni kita udei u mebaman kharlingdo ukhun jong ikong M kharlingdo bat uba Frankie Paul marbanyang ki basong ki basa halau sotun. U mebaman udang pulih ha ka kelas 11 ha Assam Valley bat uni usamla la yo khur takmak siar ha ka jingale kai ka balalong ha pulu bat ula yo ru bat khur takmaru ha ki lumpong yale kai ki balalong shabar ka jilla kum sha Punjab sha Delhi bat shawaiba ka jing kerdu slap mentau snem kalawan ra jing e ki bebon ki slem penmi boarding ki badan ha ka lengi jilla ha ka ni ka jilla ru u menteri rang ba u konrad kongkal sangma ula pentim baka slem penmi boarding ka badan ha umyam kadan ha pedeng ka jingma bat la ban khang no ya ka ha kanu kanu kapor namar ka jingduna slap shabapalan menteri rang ba ulai thu balada ka yai long sa kumni ka slem penmi boarding kanam la shan sho wat satang shispa singiru namar ka jing kerdu boarding hak jalla bat namar ba la ha ban shu thiet bet nabar ka sarkar kalawan ra da ka wei ka project ka balatip kum ka solar mission bat leng ba ka ni ka mission an I subsidy yaki nong shong shnong jong ka jalla bakin thiet yaki inverter bat ki wei par kitiar bakin pendan kamno daka light singi ni ka solar line ka jingpang lumpy skin disease kala sar habaro ka wei ka jalla bat hadu menta kila dan palat lai hajar sanspa tli ki masi ki bala yo yakni ka jingpang ki doktor jangkatanan veterinary ru klai thu ba amdan dawai ban sumari ki masi hendai la ban shu ai inject banyadai ki Hendrai habakum kani kapor kalam mi kawai kalong kami kaban nakasnong namdong bi dong yaw na rilum jantia ban pentip baki don gidawai ban sumar yakini kimasi. Kani kalong kami kadai kabala tip kerteng kum kakong Ambrose pertu. Kala pentip balada don kinu ki bakwa yakini gidawai masi kila ban phone hakini ki number harum. Ki kubo na kaleng ki benta jong kari. Uwe ubrio ubala riam bat le men le yala di kum unong ya saad an ula set yap ya urunar uba shirkai u Sanjeev Maheshwari Jiva hakapor bayalam ya u Shakashri bantian bishar kani ka jingja ka de kabla ja halakno ki pulit kila ker pelun bat yo kem ya utai ubrio ubala tip kerteng kum Mukhtar Ansari baro angot ki de ki berankti haka jing penyap ya MLA ka BJP u Krishanan Rai South Nam hedin ka jingkhlem jangka Hero Honda Chowk flyover ki pulit ka Gurugram kira lej ban kem ya project manager jangka company ka bapentre ya ka tei ka flyover u project manager bla sha kem udai bla tip kerteng kum Madhu Sudan Rao shwaya kani ki pulit kila kem ya laingot ki officer jangka Indian Technocrat Limited ka company ka bapentre ya ka flyover ki laingot ki basha kem ki bla tip kerteng kum Dinesh Nigam u Ravindra Yadav bat u Rakesh Kumar but baro laingot kidiki engineer hendai kham hadian kila yo jamin no ka flyover kala khlem ha ka pratrik unailar ar hajar kha khandai ka Guwahati High Court lingba ka Kohima bench kala slot no ya ka hukum jong ka sarkar Nagaland ban khang bam dok so lani ban di dok so ya ka te ka hukum ka sarkar Nagaland kala pinmi house name ar hajar ar pho Kakashari haka jingtian bishar jongka kala lap baka sarkar kamdon bor ban khang bam dok so namar ba kam shimla don kanu ka an ka bashna da ka yeng dor bar thau an balada ka an kamdon ka sarkar kamla ban khang kilong kemi ki badai na ka jat beriu kuki na Manipur kila shakem namar ba kila lej ban yakhi hakmat yeng jong menteri katnat kampo yeng ka sarkar India u Amit Shah ka badon ha Delhi Kini kilong kemi kila lej ban yakhi hakmat yeng jong Amit Shah hakapor khandai beji minstem. Hendrai tang hadian katu kanipor ki pulit kilawan bar kila kem yaki bala ra ki shajan termantar. Ka Coordinating Committee on Manipur Integrity ka badai ka wei ki kunhun ka bashim khia banwan ra ya ka shongsuk shongsan ha Manipur kala pentip
baki babun ki samla kimtre ban wan IT ya ki tiarsian baki kini ni ki pulen namar baki haban yada yalade na ka jingsha her thama ha ki le no kri kan hun kala thoru shaw Amit Shah ban penteb baki sipai kim sim la le AA bar kim nut ban yapen ibor bar ki le no kila dawa baki di ban wanra no daki wei pat ki sipai ngine phamentaj ki kubona keleng ki benta jong ka perthai ban weng ya ka jingtheng kali ka bajur ka Israel ka persang ban penmi da ka kali ka baher na sun ya kani ka kali ka Israel kadang shu persang shwa bar kandang pet benia shwa la kalong ne em ban pendan kam pat ba kani ka kali ka baher na sun kala ban kit an kut ki briu bar ki tiar ki bahapo arspa arpau kilo ka jingkhia bat la ban her hadu shispa 100 kilometer sau pu angut ki briu kala yap bat khat wengut pat kidang jar ngai ha ka jing shlei ka bajur ka bla jaha heti ulabba ubajur la ther ha heti bar kala mi ka jing ja tua khando pa ka jing shlei ha kaleng ki benta jong ka te kari kila dan ki spa teli ki yeng shong briu ki bla sha penjulor bat bon teli ki surok ki balat kun kadam ka badan ha ka khova kala bathai kani kadam ka de ka bahab ha Ukraine Henry la yo ban kurup da ka Russia ka United States kadang tokit benia ban lam manu badan keti ban pemthai ya kate kadam ka Ukraine kala keno ka Russia kat ba ka Russia pan kala keno kala ya ka Ukraine kila dan bon ba ki shnong briu ki badan sharum jong kate kadam bat langen bagi dan bon got ki balayam Henry hadu menta ampat yo jingkhen lapen kedria jakasa no ya ki khat nyaw hajan got ki briu ki basong ki basa sharum jong kani kadam Ukhna ubadang khandrus nam karta la sha kem hatarki nakadaw bo drotman ya kadur jong president jong kategori urikap Tayyip Erdogan kabadan hakapusta kabata hakenro hajan yeng jong utei ukhna ula dro dur teman kum jong Hitler hakadur jong president Erdogan la kenoru ba utei ukhna ula tho ikijing tho kranben ya u president lalap ya kani lengba ka CCTV camera kabadan hakate jaka ukhna ula kubur bala drotman hendai ula kentai pan ya ka jingkeno bola tho ya kum katei ka jing tho kitu kilong ki khubor hakimat kimat menta kasngi khublai